Haga kerseng ukpa baru kun baru men sembakui. Amen. Kajinya ye jong try jong eu Jesu Christ. Bar kajinya ye jong ublay. Lember kajinya slog jong men sembakui. Kindon boro rengkat bat pi baro. Rengkat bat piru. Hagan ega mas bakuit ngin duai kerpang na kabenta ki jingtmu jungi shimet kam tam e kita ki jingtmu ki bangi kwa bau jisu un kerku yingi hagan ega sengi na kabenta ka jindon kam jungi shimet ki jindon kam jong ka ying ka sem jungi ka jindon kam jong ka balang ka jindon kam jong ki kun ki kti ka jindon kam jong ki parlok ki para jor jungi klang bau blade trai kendrat lembah ke bor berka ikhtiar jong gajinya sat jong abat jong pi ublay un sakerku unte yak tajinya ei halor jong ki baro hagane kamas ngi duai kerpangru na ka benta ka jinja tha jong ka mensim jong i Josephine jala haga jindap shipos nem ka jing klat jong i hoi la dau blay ula khot i na ka ne ka slaperte ka de ka jingai jongi hi kai jong ka balang ba ila don habneng Henry wat la kataru ya se kibahi ngasem kim pat sungu hun mo pat sungu hun ya kata kajinge ngi ya duai lang kum si yeng jisem ngi ya duai lang kum si yeng jisem ngi ya sait kum ong mane na mar ngi baro ngi dom kata ka bor ban ya sait na ka benta kido ki badon kam ya ka jing duai jungi tingin ya sait ngi ya duai ka ne ka mas na ka benta i Josephine ba in yo ya kata kabai nong kabau blay ulamang na kabenta jungi namar ila imha kane ka sla pertei ila pendep ya ka deiti ila pendep ya ka saindur kabau blay ula ai i te klempep blay ula pliang i sya ka hima beneng jungu te rengkat bekini jing tmu jungi kiba ngila ya duai menta tungin pesngo pesngap iki yok trai dah ka banungkong ngin penmap ya laki jong kilet kenang bangin long ki babit dor shisha ban wanra kita jing truai kita jing tuai jungi akmat jungu ngapla hau blay badon bor baro baria pi ko men ko para bangala le pop shibun da da gajing le palat chunga da gajing le palat chunga da gajing le palat bakrau chunga namar kata nga kerpat ya kemaria bukut kebayai sa katai soti yaki angel bad ikiru kut baria pi komen ko para banduai na kabenta junga how dry ublay jungi ublay badon bor baro un isen yingi barandala ma biki pop jungi un nyalam yingi sya kajin bam jukut amen. But I can go Jinsu, I give
you Jesus Christ. Kun lang brodu play, bakit kipok pertay, tuk liang kajing kirma, dus no sen eyangi. Leitang mami bakun, leitang mami utray, way bahag litam, mami ko Jesus Christ. Mami bayay long play, hajing ya long kaway, panumen simbahoy, akaburom ukma. Amen. Tungin yaduai Kokpa tuis nei lau pai to pendap yang i dah kajin ai jong me ba to pen kwa yang i borobor ban syakri tang ya me da kajin ye kajin kermen bat kajin i ba to ai kajin jatai bam jukut yai Josephine jala ngi pan ya gane dau Jesus Kristus kun jong me utrai jong i u ba i merbas nishar ringkat ban me balumen simbakui ublei junom la junom. Amen. Kajing puli baningkong, kajing puli naki kitab Genesis, kanong bakat pra, kadukhat baningkong hadu ispaw. Kukan ra jonga, wat yat lat yo syakri jong phi. Hakitu kisngi, utraw lapa wa Abraham, hajan kidiem beti umamre, kat ba udang syong, hajing kang kaying jan jong u. Hamar badang syed bha kasngi, ulamiet yalaki khmat bod ulapen te hakmi laingot kibreu kilayeng khmat jong u habau lo iyaki ulamare na kajung khanging jan balit shaw yaki bad ulangu ngon hadu khando bad ulaong kotwai jonga ladang layo ekajung sebun hakmat jong pi wat ya latsi nau syakri jong pi syabo unra khandiat ko batu sad yalaki kejat nang ta sa penjat hat yaladi hatrai uni udiang kat ba ngapat ngadang litsim si sembah mukpu ba pinyo pen kadang yaladi nang tapan salet la kalinti Nambar bapilawan syau syakri jongpi kumta kilaong. Tole kumba pilaong. Kumtau Abraham lalit penkloy syapo yang jan syakasara bablaong. Penkrek kloy lai sentau upurau ubani terlihat bahayu nang ta sasyat ukpu. U Abraham pat ula let bran syakijingri ula syim uwei ukun masi ubalakai bad ubasngat bad ula ay u hau syakri ubalale kloy pan penkre u je ula syim yakadoi bad yakadut bad yau tau kun masi ula penkre bad ula bu ikita hakmat jongki bad upat ula yang hajan jongki hatrai tau dieng kat ba kidang ya bam. Te kilai kli u ha ei kasara ka tengah jongpi ula jubab ka don napo ying jan te trai long dasisha ngan sawan biang chapi ha ka per em bat kasara ka tengah jongpi kan sayo ukun chenrang ka ktien jong utrai Ni songu yau play. Kasam atrai u e banyo sa akaying jan jong me
Ubom les new lem ni than rong ya lu marjan U kia real snew U ai bu rom ya ki real blay U babat din klem shim sut than ubom ju bam tengka U ta u bre un ya yeng skem ju nom ban rung ha yeng utrai ban shong hu lum jong u Kajing pule baar, kajing pule na kasiti Paulus abukhoj syaki Kristan hakolasi. Ko para, minta ngakmen ha kijing sya asitom jonga nak benta jongpi, bat ha kadok jonga ngapen biang ya kabaduna ha kijing sya asitom ukris nak benta kamet jong u, kata kamut kabalang ha kaba ngalakela long unong tei jongka katkum kajing penyaj ublay ya kaba laai hanga nak kabenta jongpi, bangan ya lapura ya kaktin ublay. Kata kajing maya ya kaba laburi nadu kijuk bat kipateng barim baja hinrei ya kaba lapen pau menta ha kiriu khu jong u. Ha ki ublay ulamon ban pen pau bakat no kalong kaba krau hapedeng kijentil kata kaspa ba jong kaburam jong kane kajing maya kaba long ukris hapi ken kajing kermen jong kaburam. Day yau bangi alap da kabasneng artat yaman la ubriu bat da kabahika yaman la ubriu ha kejing start baro kenang bingid wan lam yaman la ubriu ubah lajanai ha ukris kaktien jong utrai. Kiba anda kiyok sngeu ya kaktien kibat ya ka da kadunut kabahok bat kabakhuj bat kipensai so ya ka da kajing yasha. Utrai undon ringkat bat pi Kat bapiru kajing pule na ka gospel bakuj kat kum ulukas ka burom hami kotrai kat bau Jisu udang lek jing lek bat laki sendran ulawan poi ha ka wei ka shnong bat ka wei ka kantei ka bakar teng ka Martha kalap liang sngo bhai u halayeng kaladon ka para ka bakar teng ka Maria kabala syong ha ke kijat utrai bat kala shashkor ya ke jing hikai jong u ka Martha kala bun kam ha ka ba pen kre pen krum kumta kala wan bat kala ong ko kan rat hato mem suit nyo ba ka para jonga ka ino yang ngamarwei ban trei ya ki kam ki jam ong bakan wan ban yarap lem yanga utrai la jubab yaka ko Martha Martha phikuslai bat sitom jingmot syapang bon ki hendrei tang ka wei ka badon kam ka Maria kala jit ya ka bahatam ya ka ba an om shimno naka
ka gospel jong utrai o grace padar Scudero uday way na ki missionary ba na po Philippines uba leitre siya po kawi kasinong hapo Tongo siya Afrika uyatu ya kaneha ka porba ngidon ka kawi ka recollection os nem arajar khat lai langam bakla hadin jong katu ka typhoon ka bahe ba po Philippines ka Yolanda ka typhoon Yolanda te hadin katu ka don ka jing ya duai ka recollection jungi ki padar du uyatu ya kane ka jing yatu kana te kumbang ong utre siya po kawi kasinong ala klet na po Tongo utre sansnem batay kita ki sansnem ule shibun bahagi kam nadu batay ki hospital tei ki school ki jaka ai turning baper nang taru umdai tang kata uai ki dawai ki dashin kat ka baula ai kumba pitip ki nong Philippines de ki ba subun hadu kata kum ki khasi jongi ma da philei shaying jongki kinum syari pi pin mi thali rung thali borobor ken ai pizza ken ai ken kata ki long ki bosbun do kata tu nu padar Scudero ule kumta uai ka pizza uai ka pilain ya kita ki nong Tongo sansne mutre yak ta kam bat bun ba baro sinong sitau ki burom bat ki wan shing mane man la kapor namar kane ke jingle bha jong ne padar hadin sansnem tam bo la tre ha ta jaka ka kmi chu ka klat ulek pai sha Philippines paling otet la ka kmi bat klem da panslem kumba hadin arbanai ulek pai biang Tongo ka basungsi ka long daw la poi hangta ulek saka ying mane ulek saka jaka sa hakas ngiu blay tit baje ben pelong mas mdon weru bawan tu persang ban lekot tu ki poram don mobile kumai don menta u persang ban lekot uong are jayu bali pim yawan mas tu we na kita kinong yalam uong padar ngi labut yau tu pastor banang ni nasionong u padar longo uong are kumno kum tahaba baro kini ki snem piwan sya kane kaying mane piwan sine ban wan nyeseng piwan sine ban wan ruai kumno menta tang kini ki arep nai ja manga pi kalalong kinong but jong ta pastor nak e kedaw no taw reng ba wong hoi padar ngibut ye pi namar pila ai lut ngi nadong sedong pila ai ngi ke hospital pila ai ngi ke school pila ai ngi nadong sedong tang ba kawe pi klem ai ngi wong kai kata pi klem ai ngi yu jisu pi klem ai ngi yu trai berdeu jisu deu trai wangi don kam pim ai u pastor u ai na kata kadaw ngibut yu kumta da jing sosi padar sku uhap non pai Scudero uhapan pai si po Philippines namarum don ki bubut shu ya kabalang katolik ki bud yo tau pastor nak e kadaw ba padar u ai lut ki hospital u ai ki school u ai ki ne kitai Henry u klem ai yo jisu u klem ai yo trai yaki u padar Scudero ule na dong sedong na ka bentau trai Henry u klet pat yo trai jong kita ki kam ki jam bunsin kalong kumta ha ki im jong aba jong piru ngi le sibun ki kam ki jam nyong na ka bentau blay na ka bentau Chris na ka bentau ka balang Henry ngi klet chi sya yo to try jong ka balang yo to try jong ka chin tray na ka ta ka daw bunsin ki chin tray ki jing ta jong kim long ki ba se so tengah try de ha ka ne ka kep ka bangi ngi don kum ka ne ka gospel ka bangi pule menta ka sngi kapan kan mau yang abat ya piru bahoi kat bangi dang tray na ka bentau try ngim dei ban klet yo try kamar tha ka bangi yo sngo gospel ka bamenta ka sngi ngatarai ka le ya kata kale isibun ka pen krek ka pen krum ya ka bam ka sana ka benta jung no na ka bentau jisu namaru jisu wan shi ying jongki ka tray na bentau jisu tang ba ka klet pat yo jisu tang ka Maria ka bale ya kata ka basyong ha ka jat jong jisu kasyong ha kejat jong Yesu tang bakasyong Henry kasengap kaniru ka bubun sin ngil ka makla ka jim jong ha jong pi
ngi Shong Henry ngim sengap ngim pelai jing mut na kata kadau bun sin kata jing Shong jungi kayalam syakiwe pat ki kam sniu habang ngi puson ba ya gane ka gospel ka bangi pule mentakas ngi bun sin ngakul mar jing mut ujisu penrem dei ba penrem uong ya ka Martha pi bun kampalat ka Maria kala le ka babha namar ka Maria ka Shong mar ka sengap kamut ka Maria ka duai di bun sin nga perkat ila de ngong hato kala biang mau bantang syu Shong bat duai kumbele ka Maria naik tre naik ta syu kum ka Martha persang penle kata ngai piru ila persang penle kata Henry la pi syu Shong khop syu wan duai hapo ying mane tang lai sngi maknaru phim yo ja syu mton khau syu hieng te balai u Jisu u yero e ka Maria ka ba syu Shong ka jat jong Jisu Henry umai pat ya ka Martha yo la se don ka e jing hikai na ka banta jong abat jong pi kum mang ong mane yo la se ngi tre ngi ta aku ba tre ba ta ka Martha klem da Shong ka jat jong Jisu ka bamut ngi don shibun ki jing tre Henry ha ta ka jing tre ka jing ta jungi ka jing let jungi sha office ka jing let jungi sha ki kambala yo la se ngi klet yo trai na ka ta ka dau ki jing tre ka jing ta jungi ki jing let jing kam jungi ki office jungi ki monra ya ka jing se so te ka e ka bau Jisu u kwa bangin yo jing hikai na ka ne ka gospel ka bangi pule mendakas ngi yo la se dei tang ka ne ka we hoj ngi don kam ban tre ban kata ubleu ai ngi kti ubleu ai ngi ka jabing ubleu ai ngi ka kejat bangin tre ngin kata tang ba ngim dei pat ban klet yo trai kapamut habangi tre kano ka kam habangi le kano ka kam la ka dei ka kam sarieng la ka dei ka kam pulekot la ka dei ka kam Shong office utrai udai bendon haka jing mut jing berkat jungi utrai udai bendon haka tin katolik jungi utrai udai bendon haka jabing jungi utrai udai bendon rengkat batngi haka trai ka kata jungi ngatrai ka di kata ka bakong santam ka baka gospel ka hikai ngabat yapi nama radangi syu Shong tang haying mane klem le ai ngam trai hadin as ngilai ngingin yo aja ngam trai Jisu wonbu kapliang ja hakmut jungi bangin syubam u Jisu nomle ya kata penpan wai ngi ka ketiga kejat wai ngi gejingmut jing perkat wai ngi kejabing kapamut ngi hab ban tre ban kata tangba habang ngi tre ngi kata ngimdei pat ken ban klet ya ublei ngimdei pat ken ban klet ya utrai ladang ngile ya kata tingi longkum ka Martha ngibun gijing mut jing perkat nak tak tahu Jisu mai ya kau ongko Martha pi bun jing mut jing perkat palat pim don por syu ya ublei don syu ha gijing mut jing perkat jong pi ngatrai ngir gilong kumbalong ka Martha ngitre ngi kita gijing mut jing perkat jungi ka penlek sya kata ka bai school jong ki khun ka bai yeng kane kata ngi perkat tang ye kita ki baro u Jisu ublei don syu ha ka jing mut jing perkat jungi na kata ka dau yu da se ka tre ka kata jungi kam se so te ka bakong san ka long kata ngi tre ngi kita ngi hapan tre ngi hapan kata ngi hapan kamai ngi hapan kaji ublei ul ai ngi kiti kejat ublei ul ai ngi jing mut jing perkat tangba habang ngi tre ye kita ki kam ngi diru ban longkum ka Maria ka pamut ka babu ya u Jisu ha ka jing mut jing perkat jungi kebabu ya ublei ha ka jing im jungi kebabu ya ublei ha ki kam ki jam jungi ublei ude benlong u benengkong ha ka perkat ka perdan jungi wana dang ngi office ngi na ka benta ublei omna ka benta ka tulop omna ka benta ka baying omna ka benta ka bai khau ublei ude bendon u benengkong ha ka jing mut jing perkat jungi adang ngi le kumta komen ko para ki jing jing kam jungi borok kan sai so bat ublei usah dang gerku susu ingi Henry dadang ngi tang na ka benta ka spa ka pau ngi tang na ka benta ka tulop
klem da bu yo blei ha jing mut jing perkat ha jing trai jing kata jungi do blei un sa mai yingi uji su un sa mai yingi un ong ko Michael ane un khot ya ka kerteng jong pi bun jing mut jing perkat palat pim don jaka na ka benta jonga na kata ka dau ki kam ki jam ki bangi ngitrei ki nom siso tito ai kin ha kan ne ka mas ka ba ngindang terwa menta ngin kerpat yo mensim bakoi bun pensyai ke jemut jing perkhat jonga bat jong pi ba un hiar halor jonga bat jong pi un hiar ha ka jing mut jing perkhat jonga bat jong pi ha ka ying ka sem jongi bangin long ki ba syai kedar bangin bu yo blei u banengkong ha ka tre ka kata jongi ha ka kamai ka ji jongi ha ka jing le jing kam jongi ka maman ka sengi kenang ba ngiru ngin long ki ba seiso kenang ka jing tre jing ta jongi ki long ki ba seiso en ro ayo Jesus Christ junom la junom amen tungin ye yang bat ngin ye plai la ka chingai jinduai kiriu ngek to ngin ya kerpan yo blei ukpa jungi ubasngo baha ban ya kren bat ki khun jong u kajubab jong pi kan long a try to shashkor ya kajing kerpat jongi a try to shashkor ya kajing kerpat jongi na kabenta ukpa bakhot jongi ubishop jongi kilingda bat ki katkis jongi bat kajing im jongki kandon kata kadur jinglong kaban pensngeu haki kristan jongi baki yakendo badu blei haba ki wan shaki to nginya karpat yaw try a try to shashkor ya kajing kerpat jongi na kabenta kane karampe kristan jongi bangin weng kloy yaki jingye pher jingmut jongi habas dang ki jing le niam sngiu try da kajing kala bamut bashisha khnang ban plelenti ya ukris ba unwan to ngin ya karpat ya try a try shashkor ya kajing kerpat jongi na kabenta iwei nangi bangin dup sngiu tho katno kajing du bakrau haba ngingop ha kajing penshoy bat ngibe ya umensim na kamensim jongi to ngin ya karpat ya try a try shashkor ya kajing kerpat jongi na kabenta kito bara ki bashem janjar bakin dup sngiu tengen haba perkhat ba utra ba kris udon ha senda jongi bat bakajing sha shitom haba kit da kajing ya sha kalong kas spa ba hakiktiu jisu to nginya karpat ya try a try shashkor ya kajing kerpat jongi
Na kebenta ki briu baro bakinduk pediang senyubha ya ukris ubawan khot yaki ban kala bamut kenang bakinduk long ki bakloi ban pediang senyubha haba uwan syaki haki kelip mat kajingyap tong nya karpat yau trai Atrai shashkor ikajing karpat jongi. Sisin ngi duai na ka benta ka jinja thai ka bensim jongi Josephine Jala. Na ka benta ka ying ka sem baro bakin yo ikajing tengen. Bakin yo ikajing suk jing sain. Dong ini karpat yau trai. Atrai shashkor ikajing karpat jongi. Ngi duai na ka benta ki bepang ki bastom baro. Ki badan haki hospital, ki badan haki ying ki sem. Ki himen ki para jongi. Kita baru ki bangi tu ki bala karpat ingi banduai na ka benta jongki. Bau blei yun ai ki ka jingkoi ki jingkia, kam tam ka jingkoi jingkia ha ka liang jong ka mensim. To ngini aduai yau try, a try to shkor ki jing karpat jongi. Ni duai jar na ka benta ka jingtumu ka bangi ngi don ha ka ne ka kelimat. Kokpa ukun jong me ulawan siya kapertay, panwanra iya kajing isnay jong me kum kajing ay. Toya rap angin pediang sungaw bahayo namar uwan, banyay peteng ya kakam jong kajing penim yangi. Kumta da kabauwan bansa bat ngi ya kapertay, ngila banwansa haying jong me habneng. Ngipan ya kane daw kres utray jongi. Amen. Duai komen ko para bagi jingkia jong abad jong pi kan long bapliang hun hakmad ublei ukpa badon bor baro. To drive yang iknya ti jong pi na kabenta ka jing ero ka burong ka keteng jong u ka jing mento yang gi bai balang ko jong u baro ka wei. Kokpa ki jing terwa ki bangi wanra ki pen kre na kabenta gane kayu karis. Pediang yaki gumba mela pediang ya ka jing sha shito mukun jong me. Ubala terwai la dena ka benta kilang broad jong u. Ngi pani ka ne daw kure sutrai jong i. Amen. Utrai undon ringkat bat pi. Ringkat bat piru. To kentiu ya laki donut. Ngikan tiu yaki shaul try. Dongin yai ngu yo try kan rat ublei jongi. Kashong hok bakadei. Kok papa don bor berobat kublei pam cukut. Ngile bahaban ngu ime bor ban haki jaka baro. Kibriu ki kon jong me. Kilasa kemana meda kapok Henry melawan lambiang yaki dakas namu kunjung me bat kabor jong umen sim bakui melalum lang kawai kabalang jong me kenang bangin nyalong kawai
kumba memehi melong kawai badu kun badu men sim bakui mela khot yangi ban long ki briu jong me kawai kamet hau Chris kaja ka shong jong u men sim bakui tena mahar kata haga jink men jongi ngias no lang bat ki angel bat ki riu khuj baro haga jing ruaya ro baklem ku jong ki Hosanna, you let you know, and Yaro, you bawan, agad tertengu try, then pertei sawada kaburom jongme. Hosanna, Hosanna, Durwa, you lay shadron, Hosanna. Shisha melong obo kuit ko try ka tamay jong ka jing kuit baro namar katangi karpad yami do pen kuit pen kantang kini ki jing terwa jongi da ka bapayu mensim jong me kum ka umjer halor jong ki makindup kalalong yangi kamet bat kasnam jong utray jongi u Jesu Christ ha kapor baladino ayu Badala kamon sngau bha ula pediang ya gajin sha shitom ula shim yau pu badda kabai ngu yame ula kedia ya u badula ai ya u halaki sendran u ong to shim bato bam na kane pi baro namar kane kalong kamet jonga ya kaben IT na kabenta jong pi ha kaju karukom endalalaya bam ula shim yakakuri bada kabai ngu biang yame ula aya kahalaki sundran uong to shim bato di nakane pi baro namar kane kalong kakuri jong kasnam jonga jong kajutang batmai bat bam jukot ya kaban penmi na kabenta jong pi bat na kabenta ki babun ya kaban map ikipop dole ya kane ban kan mau yanga ka jin maya jong ka jinge kata sin banyi banyu ne upu banyi di nakane kakuri giben na ka jing yak jong mi try tadadu menwan namar kata ngi kibapen mentai gajing yap gajing mi pat jungu ngi terwa hame ko try yok pu jong gajing em bade ka kuri jong gajing penim ngi dai ngu ai dem namar mela nyo yengi ki babit baniang hakmat jong me ban shakri yame da ka bas ngorit ngi karpat yame bangi ki bayo banta ha kamet berkasnamu krez in long ki bapen ya tali ka way daw men sim bakoi to kan mau ko try ka balang jong me ka bala priang hasat lak ka pertei bato penjanai ka ha ka jing e rengkat bat Francis ukpa bakoi jongi u Victor Bishop jongi bat baro ke lingdo to kan mau ya I Josephine Jala iba mela khot no shalade na ka ne ka pertei to ai ba mai ibala yalong ka way bat ukun jong me ha ka jing yap kum ka jong u in long ka weiru bat u ha ka jing mi pat jong u to kan mau lemru ye ki men ki para shindrang bat kan tei
ki bahayeng hasem ki lok ki jor jungi ki balayo thia da ka ba kermen ya ke jing mi pat baria baro ki bala khlat no ha ga jing isen e jong me to pdiang ya ki sha ga jing shai ka khamat jong me to isen e yingi baro ngi kerpat ya me knang bareng kat bad kamare the soti ba khoj juk mi jong ublei u joseph ba khoj ukurim jong ka ki apostol ba khoj bad baro ki riu khoj ki bala pen sngau bahai ya me pateng la pateng ngin dup long ki ba bit ban yo ban talem ha ga jing im bam jukut bat ngin ya ro bat pendon burom nya me da u khun jong me u Jesus Christ da u lambat u bat ha u kan long ha me u ble u pa ba don bor ha ga jing ya long ka we jong u men sim ba khu baro ka burom bar ka jing ya ro ju nom la ju nom Amen. Kumbala hukum yang idaw nong pen im, bat kumbala hikay yang ida kaktin blay ingi nut ban ong. Kupajong ubahabeneng, kalong kabakuy kakerteng jong me, kanwan kahima jong me. Kanong kamon jong me agak nau kumbahap ne tu ayang imenta kecing am jong i kapahala kasih batu mam yang iya kirengkang jong i Kumangirungi ma Yaki bales niu yangi Barwadi alam yangi Shaka jik penshoy Pendrei to pelai yangi Nakabas niu To pelai jengi kerpat ko try Naki jing sniu baro Haka jing sebon jong me To ai jing suk jing san haki sngi jongi Kenang badaka jing rapa jing snei jong me Ngin light borobor nakapo Ban ngin yo jing nyadana ke jing jenjar baro Kat bangi dang ap kemilanti ya ke jing kermen bakuy Bat ka jing wan pat jong nong pen im jong ngi u Jesus Christ Amal ka jong me long kahima Ka jong me ka borbat ka burong Junong la junong Ko try Jesus Christ me ubalong haki apostol jong me Kajing suk ngai happy kajing suk jonga nga ai happy wat pe ki pop jongi Henry ye kajing ngai jong kabalang jong me barha kajing sbon jong me to ai hakai kajing suk bar kajing yatali ka wei kar kum kamon jong me ma me uba e marubasin shar junom la junom kajing suk utrai kan don boro bor ringkat bat pi tong ne truai kadak jing suk iwei ha iwei pan kajing suk bat pi Yang
hak mi uhun lang broad jong ublay hak mi ubakit noi ki pop jong ka perthei so kitu ki blakot sa kajing kawai jong upun lang broad ko kan rat melong shong hok men rung apo ka ying jong a kan rei shong tang ka tien kamen sim jong a kan sakia kamen muslim kris kan ring sha ka chin yim bang jong ko amen kaling napakipengong kidakyu uong day mga wasyapti.
dry. The catching aging spoon batching is day. Ngam ngan shu ni qua jing ni. Ya jing it hang amila te say. Gao nga na po mau siya. Mi benda chonya kakuri jonga. Mi benda chonya kakuri jonga. Ya ungan pun, haungan snow. Ya ngahun lamun open buko. Baru silenter jingin jonga. Ngan saim ladang alekum tan. Mi benda pen piang yang atrai. Naka jingin jing pun bajing isne. Ngam tan shu ni kwa jing ni. Ya jing it hang amila te say. Daung nga po mo siya. Mi benda shonya kakuri jonga. Mi benda shonya kakuri jonga. Jisu lawan haki donut jungi hakadur jongkan ke sakramen bapela. Mikir padi upon syong ne borobor rengkat bat ngi haka kamai ke keji haki kam jam jing tre jing ta jungi haka jing mut jing perkhat jungi. Kenang mabarok kita ke mangile kin seiso na ka benta ke burom jungu. Na ka benta ke ne ke jing wan jong jisu haka donut jungi. Yengi ki beton hang ne haka dur jong sakramen. Henry tu ki bapej yengi lengba ke television. Kane haka YouTube ujusu wan saka donut jongki haka rukom ka bakan jaman sim. Na ka benta ke ne tu ngi ong lang ngi ro ime ku Jisu. Ngi it yeme ku Jisu. Ngi yame ko Jisu. Ngi mane yeme ku Jisu. Ngi mane yame ko Ngi Jisu. pendon burom yeme ku Jisu. Ngi pendan buram yame Ngi ko ro Jisu. yeme ku Jisu. Ngi ro yame ko Ngi Jisu. sungongu yeme ku Jisu. Ngi songo yame Ngi ko Jisu. it yeme ku Jisu. Ngi yame ko Ngi Jisu. mane yeme ku Jisu. Ngi mane yame Ngi ko Jisu. sungongu yeme ku Jisu. Ngi songo Ngi yame ko ro Jisu. yeme ku Jisu. Ngi ro yame ko Ngi Jisu. pendon burom yeme ku Jisu. Ngi pendan buram yame ko Jisu. Ngi mane yeme ku Jisu. Ngi mane yame ko Jisu. Doker ku yangi ku Jisu. Doker ko yangi ko Jisu. Doker ku yaki ying kisem jungi ku Jisu. Doker ko yaki yeng kesam jungi ko Doker Jisu. ku yaki kun kikti jungi ku Jisu. Doker ko yaki kon gikti jungi ko Jisu. Doker ku ya imei ipa jungi ku Jisu. Doker ko yame pa jungi ko Doker Jisu. ku ya kayeng kasem jungi ku Jisu. Doker ko yaki yeng kesam jungi ko Jisu. Kaburom hau kpa ban hau kun ban hau mensim bakuj. Kumbar Melalong haka benangkong kumcu mentap bor junom la junom. Amen. To ngin ya duai. Kokpa ukun jong me ulawan jengok biang sa sisin yangi. Barulawan lam hangi kijing ai jung u lengba ka Eucharis. To ai bau mensim jung u hangi. Un pendep ya ka kam jing pen im jung u. Ma u ba im berbasen syar junom la junom. Amen. Utrai undon rengkat bat pi. Rengkai bat peru. Ublay badan bor baro un korkuya pi ya ka yeng kasem jong pi bat ya ka jintumu babaha jong pi. Ukba baru kun badu mensim bakoy. Amen. To ya leitsuk kamas kalawai. Ni sumongu iyaw play.
Habagadon banu Jisu yanonganti. Habagadon banu Jisu yanonganti. Habagadon banu Jisu yanonganti. Habagadon banu Jisu yanonganti. Banu Jisu, Banu Jisu, ngasir ngantik. Banu Jisu, kandung akmen. Haka kerteng jong Jisu, in your jingsu. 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 Badu Jisu, Badu Jisu, ngasir nganti. Badu Jisu, kandung akmen. Kaburam haukpa berau kun berau minsim bekui. Kudunut bekui tamu Jisu. Kumaria kunong yarap ki Kristan. Haka kerteng ukpa berau kun berminsim bekui. Amen. In your royal Jesus Christ.